Kaba ngi donkam ban leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka jingkylli kaba donkam tam na ka bynta jong ngi ban kylla thiah ban kylla dem. Ba ngin ym long shuh kita ki nongtong um, ngin thoh dieng lei ba ngin shong syier shong smiej ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dorbar shnong ka don ruh ban ong, ban kyntu, ban ïawer, ban ïalap ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong kane ka thaiñ, lane ïa ki baroh kiba ïaid kiba ïeng lyngba kane ka kor shongthait, ba ngin burom ïa ka, ba ngin leh khuid, ba ngin ym pyndonkam bakla ïa ka. Hynrei ba ngin kheiñ ba ka dei kawei na pdeng ki kynja ki jaka kiba kyntang ha kane ka pud ka bynta ka jong kane ka thaiñ ka shnong ka jong ngi, ba ngin burom khnang ba ki longdien kin ïohi, kin tip, kin sngew. Shi snem mynta ka jingkhlad noh jong i Lursha Hynñiewta. Te ngam lah khlem da, na ka liang ka TWO kam lah khlem da pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw. Haba u lyoh u wan kynsan.